Blay pikinang ped baro bat kumju yaki saka tayo baar cha ubnai Desember usnam arajar arpau ka jingjor chang uslab bat ka jinghe chang kal air hakate ka jela New South Wales ka bahap apa kari Australia kala bo jingma yaki ped ba nang shangshnang chang kate ka jela New South Wales hadin ba ka jingjor chang uslab bat ka jing be chang kil air baklanya do kata-kata kala penchang area ki ped ba chang kate kari Australia ki official chong kate ka jela New South Wales ki lai thu ba tang hakitik tayo ki baladap hakapor ba kane ka jingjor chong slab ba ka jingbun chakal air kalawan kate ka jela ki te ki official chong kate ka jela New South Wales la om ba ki la yo kumba shis pa san phaut li ki gol hakaba ki breu chong kate ka jela ki la phone ya ki te ki official khnang ban yo ya ka jingyarap namar kane ka jingjor chakane ka bat ki official ki lai thu ru ba hadu men tamne omdon uwe ru bala men sau jor na kane ka jingshlei hapoh kari Australia bat omdon uwe ru bala yap na kane ka jingshlei bat ka jinglong chaka sun menang ba pher hakate kari Australia te tangkine khobor mata ka janmet ni sai siam biang pat ha ka we ka video ka ban sawan